Ladangnya keran hi syapang kakam tan, bat kiwe di kikam shna bat tan tiar da kikti. Kinong shong shnong ketem riboy, kibabon hi naki kam tam ki kentai, kidai kiba kam pelet jengmot haka kam tan jan. Kam tam ki jan rendia, ki tok riau bat kiwe-kiwe. Kaya ka bela penlong ya ka kenhun upisian haga nega kenti ban hiar biang syakatan riboy. Kata haga senong diwan kabadang hab haga nongpo konstituensi. Kadai pat halor kasap jang kawai kelong kemia ban shna bat tan ki jingdeng jogi kentai ki babon jaj. Ki be seriem bat kitiar ki bela shna di long kemia haga tan tamang. Haga senong diwan haga distrik riboy. Ngile kendo ikong kenjai lens iem. Kalong kemia keberan kasap ban shna ki tiar ki babon jaj. Da ka penon kam tang da ki siet bat ki diang ki bela kentat de kamariang. Maria rong haga nega kamera kabadan sekebenta bacapok jong ke yeng jong nega long kemia. La ban i ki tiar trei ki babon jaj kentup nadok ki kor ki bor ki ba pendon kam da ke boarding elektrik. Kapa pelong yang aban pe chakan ka kam namar ba hani haki hasnong diwan jongi ki babun hi kilong kami ki dei ki biat han jan nang ta kan ka kam padem padon mano ba sedang te ngap artat banga ka jingso tenat jonga ka longban le ki diki decoration hayeng nang ta gi diki jingdeng ki jingbu kai hayeng te nga sechnak taman ka por namar ba ki babun ke la ya han jan te ngapa dengan le na da ka wi ka kam ba empat don balik tengah lak persyang kamta ban sna kini ki jing bukai hayeng nang ta kini ki keping ki kelip ki sok skor te nga i bakini ki jing sna jonga ki yat yew te gidon ru ki ba ki breu na bar jella ki wan kum kini ki torres kawan pek kai hangne te ki wan hayeng ki thet nang tu gi lak poi keleng kini ki tiar jonga bat men shwa ar hajar khat phrang ala le chong euro te habang ale chong euro kide ki tiar jonga ki bubun hi kide ki sneu tanat hi kini ki sok skor kini ki kelip kini ki ping te ki bubun hi ki yathet na tanga daw ngasa ngadang sna khambun ha kini ki snam kat badang mi ki snam kat tanga dang pen mi khambun ki tiar na marba kini ki tiar na iba kide ki bayat yew te ngadang pen mi khambun kini ki tiar. Habalat cuti na kakam, ukurem jong ikong kenjai lens iem. Uba ribok lang sengkeli, ujerap laki kam ke bakam kia. Kam tam banlet pentok siet na klau, bat ban ken show ye kiten rai dieng, ki siet yap, bat ki wede ki jingmi na klau, ki balong bat penon kam haga basnai kini kitiar. Klem da penjular ya kamariang. Kitiar hi ki bakane ka long kemia ka ju kamplet jengmut banchna ki dei hi ki jingdeng ju ki kenthai kum ki klip pendat snyo ki sok skor ki khadu bat ki kpiang.
te ngasna kabanung ko ngasna tang ki klip ki bapandai ki snyu ngasna tang khniat sai bapandon kam hayeng nang ta ki bahayeng asem tang syu ai gap ki parlok haden ketu pede habaki we ki internet te kidang order tangarang sina khambun bar haden ketu pede dang sina kamut ngai begini ki ya ieu ngada sina khambun syu te de hau ar hajar khat nyeu ngalas dang ban sim bentah ki exhibition kum hanong po hasilong Kiwede kitiar ki bagashna ki deiru kitiar bantun sat bokai ki kamra shongkai. Bat hangne pinyo iru ya kiwede ki jatiar ki balashna da ki long kemie ki bale ojeng hikai na ikong kenjai len siem. kadon kapor mangatray marway nang ta kadon kapor ba i men kaparu i rap hi yang abantray nang ta kidot pa de kinong tray teng nga syu ai bela kum tu nga syu ai banong sni nga ai trending swaya ki te anda ki lanang ta kamot nga khot tray na iki hayeng lane lada kim laj banwan tray hayeng ki le hi hayeng ti syu pani habdor no ya ki tu ki mar ki ba maki kisna ta kum ki klip ki so skor hi ki mente hai ke kitu ki jumbo kai ki kho kitu nga phachna ya ki nok trai he teng syu ya pen ya habdor ki don ki banane nasional teng syu seu bados ni ki kuntu ngasim ni kan ka kam kum ka we na kilat yo kam namar ba hagi digis ni ba menta ki babun hi ki kun samla kan thai rang kila don ki jing puleh rai kim la ban yo kam yo jam kila su sang makya sene satai nang ta namar ki babun hi hagi digis ni kan di kini gis ni ki ba kardu kam kardu jam te ngasim ya kan ne ka kam ba kaderu ngala ban ai kam ya ki we ro namar kat gini ki jingker khu jong blay ni ki ding ki sit ni yo sibun he kang ni dan kam ni yo kini ki ding ki sit kini ki sok ding te namar ba ki dei ki sit hang ni ha than jong ni yo bun kini ki sit te kamot baleng pen le no e ki te nang bakin nom sap e te nga kwa iki king ba ban pendan kam ki bakin nom sap e namar ba mangi karilum khasi jong ni kamot ublay ula kerku ya kerpang ngila yo kiding kisik te kamot ba mangi ngidei ben pendan kami yaki ngim dei ben pensap ki pendan kami ki ngi pendan kami ki hakata gar komo bangin om penjat ya kamariang ba kadlong kalat yo kam yo jam hakini kisni ki ba menta namar kini kisni ba menta ki de kisni ki ba kardu kam kardu jam